Kebentai ke bang akuak banwan ra pedeng jong pi hakani ke step kalong ka Jingisynei jong Blei kalong ka Thymmai man la ka step kata ka de kebentai ke bang akuak banwan ra hapdeng jong iwe hakani ke step ini ban pe ban ngana kitab jing roi Jingisynei ka lonong balai ka khot ka ar bat arflai ka tien ka jong Blei hang tu kong kalong ne ki Jingisynei utrai ba shem la bamdu yangi na ba ka Jingisynei jong u kim du na kilong ki Thymmai man ka step ka bakrao ka jingye ne jaume hang ne unong ethu lupa Jeremiah Ukren ya kani ka kentien bo ong bakalong na ka Jingisynei utrai bo shem la bamdu yangi u Jeremiah hani u sotho baka Jingisynei jong utrai ka long halor jongi iwe bakata ka Jingisynei ka jong utrai ka long ka Thymmai man la ka step ki ek baro ki la ban rem ki ek baro ka jingim jongi ki la ban rem henry ka Jingisynei ka jong utrai kalong ka Thymmai man la ka step ka tien ka jong Blei kani ka dukon kala ya thu yangi sapang ka jingkrao bat ka Jingisynei ka jong Blei yangi kibriu hang ni la ya thu shai ya kata ka jinglong krao ka jong Blei bat kata ka Jingisynei ka Blei udan na ka benta ka jonga bat ka jongi iwe pe ka pen ka baning kong hani ka ong kalong na ki Jingisynei jong utrai ba shem la bamdu yangi ka tien jong Blei kalapan kan mau yangi bau setan ulong kum utau nong bamdu ukwa ban penjot ya ka jingim jongi kibreu uyat kum using uwa kerhu uyat keleng udawat knang ya uno nuru ba unyo ngoi teli henry day na mar ka Jingisynei jo utrai bau setan shem la yo ban bamdu no yangi iwe day na ka Jingisynei ka jo utrai ken ba shem la yo ban bamdu yangi iwe in lei ban pe ban nga kani na ka chithi baning kong Petras kalanang basan ka dukot ba pra hang tu ka tin ka jong Blei kong to phen le adkar to phen ya sharai na ba utaw nong ya le jong phi ubo setan kom using ubakurhu uyat keleng udawat knang ya uno nuru ba unyo ngoi teli ka tin ka jong Blei hanek ong yingi iwe bangin long kita ki ba adkar ngin long ken kita ki basharai yala ka jong ka jingiem na ba utaw nong ya le jongi ubalong usetan gen ulong kom uta using ubakurho ubayat keleng udawat knang ya uno nuru ba unyo ngoi teli usetan ulong uta kom using ubakurho uyat keleng ba unyo ngoi teli no ken yingi iwe ba usetan ule bau setan barabor ujukwa yang ngab di pi bau nyo ban panhap lane bau setan ukwa yangi barabor bangin long bangin hap no hakata ka pop bangin hap no haki jong gani ka perthai baro ladangi ngimlong kita ki basharai ngimlong kita ki badakar ngin hap no ken hakita ki buthap ki jong setan te kumta ka jingkan tu ka jong ai pi we hakani ka por to long pi kita ki basharai bat ki ba adkar bat ka banta ka ba ar kalong ka Jingisynei jong utrai kam judu lane kut baro ki ek don ka jingkut henry ka tien ka jong Blei kong baka Jingisynei Blei yangi kibriu kam don kata ka jingkut ki ek baro ki laban kut ka jingem ka jongi laban kut ka jingdon jingem jongi laban kut ki ek baro ki bangidon hakani ka pathai ki laban kut no tang si tengpor henry ka tien ka jong Blei kata ken ka ban yaisa junam bat ngi bat ka banta ka balai ka long ka Jingisynei jong try ka long ka Thymmai man la ka step hang ni ka tien ka jong Blei ong bakata ka Jingisynei ka jong try ka long ka Thymmai man la ka step baro ki ek ba hakani ka perthai ki rembat ki jotno tang sipor kat ba ka Jingisynei jong Blei ka long ka Thymmai man la ka step kombang ong mene baki ek baro ki bron hakani ka perthai ka jingdon ka jingem ka jongi ka spa ka phau ka jongi lane ka dur ka jongi lane ka ta ka dur ka ta ka jing pedi tonat ka jongi yala di simen kita baro kin long tang sipor batang sipor kin jano henry ka ta ka Jingisynei ka jong utrai kan long ka Thymmai man la ka step ka Jingisynei ka jong utrai ka long ken ka Thymmai man la ka step bar ka basaw ka long ka bakrao ka Jingisynei jong Blei ka banta ka basaw hani ka long ka bakrao ka Jingisynei jong Blei ka Jingisynei jong Blei ka kam krao palat ban ye ki pop ki jingle bat ki jimbam la jongi namar kata tongin IT eladi ban shania lut
ha ka jing krau jong ka jingisynei jong u blei ka jingisynei jong u blei ka kham krau palat banye ki e baro omdan kanu ka ba kham krau banye ka jingisynei ka jong try omdan kanu ka pop ka balong kham krau banye kita ki jingisynei ki jong try ba kong shoni ki jing ba ki jing ba ma jong ni namar kata tongin it yela de ban shania lut ha ka jing krau jong ka jingisynei ka jong u blei omdan ka ba kham krau banye ka jingisynei ka jong u blei omdan kanu ka ba kham krau banye ka ta ka jing ka jong u blei ba ka ba don kam yangi iwe ka long tang bangin ju shania lut ha u blei bat ka ba don kam yangi iwe ani ka long bangin ju shania lut ha ka ta ka jing krau ka jong u blei bat ha ka ta ka jingisynei ka jong u blei kane ka de ka tin ka jong u blei kur khui phi